Pau i kumba bom ïa ka masi tu kper la. Ïa ka masi tu kba ka ju la. Ani wow ka pap sangsad ïa une u samla ba shah bom shnong, shah bom ha ki paid jong ka Village Defence Party bad ha u rangbah shnong jong ka shnong Pynter. Uba la ïap noh hadien shi sngi, hadien ha tu ka step ba bud ba u shah bom ïap. Te paralok lada jia kumne, lada ka long kumne, hato phi dang shaniah mo ïa ki nongpynïaid jong ka imlang sahlang kaba ka jingleh jong ki kaba lah ban pdiang shuh ha ka imlang sahlang. Te na ka liang jong ngi paidbah haba ngi ïohi ïa kane ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah bom, kaba bom haduh ban wan ïalam sha ka jingïap. Te na ka liang jong ngi paidbah haba ngi ïohi ngim lah khlem da jaw ummat. Katno ngi sngewsih kthang ba ka jia kumne hapoh ka imlang sahlang, hapoh shnong Bothaw. Wat la kam dei ha shnong la jong, hynrei haba ngi ïohi ïa une u samla, u dei ruh u para Khasi bapli uba shah bom shnong, shah bom ïap ha ki shnong jong ka Village Defence Party bad u rangbah shnong jong ka shnong Pynter, ka shnong kaba hap hapoh Pynursla Civil Subdivision. Te na ka liang jong ngi, ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh ruh khlaw, ka jingleh beiñ, ka jingbym kheiñ shuh, ka jingbym kheiñ shuh jong kine ki nongpynïaid shnong ïa ka longbriew manbriew, bad ban nud, bad ban nud ban shim ïa ka jingim jong u briew, jong u samla bapli. Hooid, ïoh lehse ha ka jingim briew, ha jinglong briew, u don ka jingbakla bad baroh hi u briew ba bakla, hynrei ban ong ban da bom haduh ba u briew un da khlad noh na ka pyrthei. Te na ka liang jong ngi ki paidbah, na ka liang ka im sahlang, ka imlang sahlang ruh kam lah ban pdiang da lei lei ruh ïa kum kine ki jait ruh khlaw kiba leh haduh katne. Te halor ka jingkynnoh jong u rangbah shnong bad ki nongpynïaid jong katu ka shnong Pynter kaba ong ba u bam hi ïa ka ïit. Te na ka liang jong ngi paidbah ngim lah ban pdiang bad ngim ngeit hi ruh. Namar kumba ngi ïohi ba katu ka jingbom na khlieh kaba soh tlam haduh wat u nongring video ba la ïa ting thot, bad u nongring video ruh u ring na kham pajih, ym dei marsyndah bad katu ka ïing. Te ngi la sngewthuh shai ba katu ka jingbom kaba ngi la ïohi ruh ba katu ka ding lane ka siej ne lane ka tiar kaba u bom, ngi la ïohi u bom na ka lyndong, na ka lyngthohdoh lane nadien jong ka khlieh kaba bom beit tlam haduh ba utu u samla bapli u da dem khrup sha khmat. Hadien nangtu u shu tan biang ban khmih sha shalor. Te wow ka pap, wow sangsot ïa utu u samla bapli. Te na ka liang jong ngi ki paidbah ngi pynrem jur bad ngi ai ruh ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem jong utu u samla ba la khlad. Te kumba ngi la ïohi ba utu i kpa jong u samla ba la shah bom ïap i la ai ka FIR lane ka jingujor shapoh Pynursla Police Outpost. Te na ka liang jong ngi paidbah ruh ngi kyrpad jur ïa ka sorkar, khamtam ïa ki pulit kiba dei ban shim kam ïa katu ka kam. Ki dei ban shim kam mardor, ki dei ban shim suo moto, ki dei ban leh da kaba tyngeh ïa kum kine ki ruh lawei, kum kine ki nongpynïaid shnong kiba ym kheiñ shuh ïa ka long briew man briew. Kaba la wan ïalam shaduh sha u pud jong ka jingïap. Te ngi ki paidbah lada khlem pat ïohi ïa ka khubor lane khlem pat ïohi ïa kano kano ka jingshem action ïa uto u rangbah shnong bad ki Village Defence Party jong ka shnong Pynter, ngim lah ban pdiang bad ngim lah ban sngewhun lane ngim don kata ka jingsngewtynnat bad ngi don ka jingsngewsih bad ngim don shuh kata ka jingshaniah jong ngi ki paidbah ïa ka police department bad ïa ka sorkar bad ïa ki nongpynïaid shnong lada dei hangno hangno ruh. Te ban lait na kino kino ki jingkulmar jingmut, ban lait na kano kano ka jinghuri hura, ban lait na kano kano ka jingïakhih paidbah, ka jingïamih paidbah, lane ban lait kano kano ka jingkhih win ha ka imlang sahlang ha shnong ha thaw bad ha ka jylla baroh kawei, ha ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Ngi kyrpad ïa ka police department ba kan shim action instantly, immediately, khnang ba ïoh ïa kata ka jingbishar hok bad ki dei ban kem bad ki dei ban pynngat ïa kito ki nongshoh nongbom ïap ba kin ngat ha ka aiñ kaba tyngeh bad ka aiñ kaba ïaryngkat bad ka aiñ pynïap briew bad ka aiñ ba ban ktah ïa ka long briew man briew. Khamtam na ka bynta ban ïoh jingbishar hok na ka bynta u samla bapli uba la shah bom ïap. Te kumba ngi i, hooid, ba la ki kynnoh ba u bam hi ta ka ïit, hynrei ha jingpeit jong ngi la long kumba ki pynbor hi kito ki nongbom nongshoh ba un bam ïa ka ïit. Te da lei lei ruh ngin ym pdiang. Ka sorkar ka dei ban shim action hi, ki pulit ki dei ban shim action tyngeh. Ba la dei ban kem ban set ruh ki hap ban set ïa kito ki riewbymman, ki riewthrang snam, kin ym kheiñ shuh ïa ka long briew man briew.